Haba kumne te lah ban kut noh ka lynti ïaid ka kynhun u Lionel Messi ha ka CONCACAF Champion Cup. Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok kiba ju ïeit bad ju kyrshan ïa kane ka channel na ka por sha ka por. Ka jingkyrpad ïa ki paralok, lada phim pat dep ban subscribe, sngewbha ban ai jingkyrshan ïa kane ka channel da kaba share, like bad khamtam ban subscribe, khnang ba phin ïoh ïa ki video kiba man la ka sngi. Ha ka jingïalehkai semi final first leg hapdeng ka kynhun jong u Lionel Messi, ka Inter Miami pyrshah ïa ka Vancouver ha ka CONCACAF Champion Cup. Ha kane ka jingïalehkai sep ei ka jingkhlaiñ bor jong ka Inter Miami haduh lai shah ïa ka Vancouver, kata haduh 69%. Hynrei ka shah rem pat ha khmat jong ka Vancouver ha kane ka jingïalehkai. Haba phai sha kane ka jingïalehkai, ka Vancouver ka la ïoh ban pynkhih ïa ka jar dei ha ka minit kaba 24 lyngba u White. Bad haba kut ka jingïalehkai jong ka kylla kaba nyngkong, ka Vancouver ka la tam ïa ka Inter Miami da shi kol la nod. Bad ha ka jingïalehkai jong ka kylla kaba ar, katba ka Inter Miami ka dang pyrshang katba lah ban ïoh pynphai ïa kane ka shi kol, hynrei kam lah ban sngewthuh dei ha ka minit kaba 85. Sa shisien ka Vancouver ka la ïoh biang ban pynkhih ïa ka jar lyngba u Berhalter kaba la pynlong syndon ïa ka Inter Miami ba kan shah rem ha khmat jong ka Vancouver ha kane ka jingïalehkai first leg haduh da 2 la nod kol. Lyngba kane ka jingshah rem ha khmat jong ka Vancouver, ka Inter Miami kan sa ap sa tang ïa ka jingïalehkai second leg ha la ïing jong ka Inter Miami. Bad hangta kan sa rai hato ka dang lah ne em ban wan phai kumba ka la leh ha ka jingïalehkai quarter final, lane kan hap ban song jai noh na kane ka CONCACAF Champion Cup tang na ka semi final. Hynrei ka long kaba eh bha ïa ka Inter Miami haduh katta katta ba kan wan phai ha ka jingïalehkai second leg, namar ba ka Vancouver ka la tam lypa ïa ka haduh ar tylli ki kol. Wat la katta ruh ngin sa ap ïa ka jingïalehkai second leg, ïoh lehse ba ka Inter Miami kan sa lah ban pynlem kylla ïa ka Vancouver ha kata ka jingïalehkai ha la ïing jong ka. Khublei shibun ïa phi baroh ki paralok kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video ha kane ka channel. Ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video, khublei shibun.